Bangladesh. Ha kawei pat na ki jingthmu ban rat dyngkhong ïa ka jingpang tuberculosis kum ka jingkyrshan ban pynïoh ïa ka jingbam ba tei met na ka bynta ki nongpang TB ha Ri Bhoi District, ka office jong ka District Tuberculosis Officer ha ka jingïatreilang bad ka Nizone Pipes and Structure NTL Steel ka la pynlong ïa ka program hynnin ka sngi ha Civil Hospital Nongpoh ban sam ïa ki song jingbam kiba tei na ka bynta ki nongpang TB. Kumba 27 ngut ki nongpang TB ki la ïoh pdiang ïa kine ki song jingbam. Ka jingthmu ba kongsan ka long ban kyntiew ïa ki lad pynshai paidbah hapdeng ki nongshong shnong ka Ri Bhoi District shaphang ka jinglong kitkhlieh ha kaba rat dyngkhong ïa ka jingpang TB ha ka thaiñ. Ïa kane ka sienjam la leh ryngkat ka jingthmu jong ka Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan, kaba dei ka jingsdang ba la leh da ka sorkar pdeng kaba angnud ban pynduh jait ïa ka jingpang TB ha kaba kut jong u snem 2025. Ka All India Children's Education